khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Harijan Panchayat Committee ka pdiang ïa ka saiñdur lane blueprint kaba la pynkhreh da ka sorkar jylla haba ïadei bad ka jingpynkynriah ïa ki 342 tylli ki longïing na Themator sha ka jaka kaba la don lypa jong ka Shillong Municipal Board bad ki don ki jingai jingmut kiba donkam ban pynbeit ha ki katto katne ki bynta. Kane ka jingpdiang ka HPC ka la paw ha ka ïing bishar lyngba u nongsait aiñ ba mihkhmat ïa ka HPC. Katkum ka hukum ba la pynmih da ka ïing bishar Meghalaya High Court hadien ba la shim ban bishar ïa ka mukotduma lyngba arngut ki nongbishar kiba kynthup ïa u Chief Justice u Sanjib Banerjee bad u Justice W Diengdoh. La ong ba na ka liang u Advocate General ka sorkar jylla u la pyntip ba u nongsait aiñ ka Harijan Panchayat Committee u la pyntip ba la pdiang ïa ka saiñdur lane blueprint kaba la pynkhreh da ka sorkar. Hynrei la ai jingmut ruh ban pynbeit ïa ki katto katne ki bynta kiba don ha ka. Ka ïing bishar ka la ong ba namar ba ka sorkar jylla ka dang peit ïa ki jingai jingmut kiba ïadei bad ka jingpynbeit ïa ki katto katne ki bynta jong ka saiñdur, la buh por lai taïew ban shim bishar biang ïa kane ka kam ha kaba la kyrmen ba kine ki mamla kin lah ban pynbeit noh ïa kane ka jingeh kaba la sahteng ba kan kut noh. Kumta ïa kane ka mukotduma la buh ban shim bishar biang ha ka 3 tarik u Naitung 2023. Kum ban pynkynmaw, ka sorkar ka la wanrah ïa ka saiñdur hadien ba ka la kyntait ïa ka jingtyrwa kaba la wanrah da ka HPC ha ka 25 tarik u Ïaïong 2022, kaba kynthup ïa ka jingai jaka kumba 200 square meter ha European Ward sha man kawei ka longïing baroh 342 tylli nalor ka jingbei ïa ka jinglut ban tei ïa ki ïing.